Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki nong kit kam jong ka Seng Khasi Kmie ki lapen pau bakim kwa ban kren kan tho ya ki bakwa ai Jait kpa henre ka Seng Khasi kumbala Seng na do basdang kan Pynskhem ban ai Jait shaka Kmie ban Pynskhem ya ka khenkur khenka habaya kren bakinong tho khubor ha Seng Khasi College Shillong ki nong kit kam ki bahakmat du uba paya senrem u Assistant General Secretary uba Dipshon El Nongbri u Vice President ka Seng Khasi Kmie kilapan pau banadu bala Seng ya ka Seng Khasi ka jingmo jing perkhat ka basai habaya dei bat ka khenkur khenka kilo ong baha ka jinghiar pateng ya ka Jait ka kinja ka hiar pateng na ka Kmie bat ka Seng kandang Pynskhem ban penne pensa ya ka ni ki penpau ka jing sosi ban yo i baha ka Jait ben riu ban mi ban ai Jait shauk pa Pi kasing si ngadu belasing ya ka ka jengmut jeng perkat kalong ka basai ha ka bedi ba ka khin kur khin ha ka jing sim ka jing hiat pateng jong ka Jait kenja ka jungi kawan ben Kmie ka bolong ka kentei bar kata ka di kanung rim kumang keren mene jong ka Seng Khasi ban nginang ye yeng ni ban pede pensa kani kani kanumla ban kenria ta lele ya kani kani ne hari Jait ben riu kujungi bat ka Seng Khasi kani yang hi ban pene pensa ya kani riti kudustur kabalong kumumau nong rim jong Jait ben riu bat kabalong kawei ne kinong rim jong ka Seng Khasi di kai ka ba kiwi pat kidon ngamla ban bab na ban ta jugi ndrei kai ka bang so bodon banong bakum ka Jait ben riu kum ka Seng ngiyeng kelor kani kinong rim bat ngin ne scam state fastly ba ngin pene pensa ya kini ngasungsi panong ba isian ba naga Jait beri ujungi bi kum kita berawa hendrai ngaswa panong ipi kidon ke jinglong man laga Jait beri kidon laga jong jinglong kerpang jing kentang kidon kibamlong ban bam do masi kidon kibamlong ban bam do sniang hendrai ke jinglong kerpang jong ke Jait beri Khasi ke jongi kalong ba nidon ke kengkur ke kengka kalau ke jinglong kerpang ka bakrau tam ka bakong santam jong hapren ke Jait beri ujungi tela dodon biki bapen baklai kata kemut sibenta na ke jinglong kerpang nila dono tangita dia Bersyukur yang sebenar Agak ni yang Khasi kadang dia kentur Himlawan ngasipun kut de ini we poetry kumba latho daki dong tho kiba haswa jungi yang kadang dak kintin south ligi line bang ko khon Khasi ko khon khara ko khrum ki khandai kising kini kikur kitai ki kha ki wei ki khar ki kling kata hi kal kado ya kejinglong kerpang na kita ki line ki ba iletho dong melum manong ba ngiri masong sarang bangilong ka Jait beriu ka bakarpang bangidon kata ka khinkur khinka